in this game. Ka sorkar kan sa pynkylla ïa ka Ïew Khyndai Lad tang kum ka jaka ïaid briew naduh ka por 7 baje mynstep haduh ka por 9 baje mynmiet, hadien ba ka la lah ban pynkynriah lut ïa baroh ki nongne ba don sha MUDA parking lot. Ka la pyntip ba shen yn sa sam noh da ka car pass bad yn shah tang ïa ki kali jong ki briew ba shong ha kane ka jaka ban ïaid lyngba kane ka ïew, bad kan long tang kawei ka pass na ka bynta kawei ka longïing. U Myntri ba khmih ïa ka tnat ki kam jngohkai, u Bah Paul Lyngdoh, u la ong ba halor kane ka sienjam, ka ïing bishar High Court ruh ka la ai ïa ka jingïaroh ïa ka sorkar, namar ba ka pynbiang lut ïa baroh ki jingdonkam na ka bynta ki nongdie madan, naduh ki bording, ki umdih bad 15 tylli ki jaka leit shabar. Uwei pa kawei ki nongdie madan kin sa ïoh ruh ïa ka jingïarap kaba 10,000 tyngka lyngba ka cheque. U Bah Paul u la bynrap ruh ba ka sorkar ka dang pynkhreh ban pynkylla dur ïa kane ka jaka bad kan sa buh ruh ïa ka musical evening bad ki nongtrei ban ïarap ïa ki nongwan jngohkai kiba wan kai sha kane ka jaka. Elsewhere in the country, wherever hawkers have been relocated, they have only been given a space. However, in the case of the relocation here in Shillong, which was carried out recently, we have also provided them with amenities like proper lighting. We have sanctioned work which will start immediately for 15 washrooms and also drinking water facilities. U Myntri Rangbah ka jylla